Kajing tu kana sepang kajing sya ibenya Briew ubayok lok ya ka Briew ke Briew spa. Kanora kedon arngut kikun, uwe ukun senrang bat ka we ka kun gentei. Ka kun gentei jong kanora ka kerjang kanita. Kanita kadang sudep ya to, Henry kelami ying no, ka klem salang haying kemi. Ukpa jong kanita ude ubanya teksi kamai man la kasngi, tang ba ulayap no. Nadu ba ukpa ulayap, ukun jong kanora u Henry, ula sange no ban lej pule. Uhap ban simtino e ka kamnya kali jong ukpa. Bat ulanya teksi kamai no man la kasngi. U Henry haying la jong ru uhap penda piki jing don kam. Haying jong kapararu uhap yarap kendiat kensoj. Namar kanita ru kayok lok da ubah subelas ngi. U Henry bat ka kemi, watla kiduk makna, kihun kisuk ka mensim. Namar kapara jong uru kaya poika bat Briew ubah palai mensim. Ha kawe kasngi, shua ba u Henry umud banlet kamay no, kanita kalafun yu men la jong bat kalaong ya ukum ne. Ba piru wat Briew no, namar imei ila temen. U Henry usngew le ranya ka henmen la jong bat ulaong. Tokong, bu shua ka fun namar ngamut banlet belano. Dap katu ka nepor, u Henry umi na ying banlet kamay kalino. U Henry ula sngew kerki bha, na lor haying ru ula mi Islam, halenti ru blok sekakali. Kat ba u Henry udang yang apa senjar, u yoi ya uparlok u banyak kali kamay kuma uhi. Uya bunnya bat kawe ka kena Samla. Une unongnya kali utemnya kane ka Samla bat ulaong. Kumno pinut ban resep ya ka kali jonga pisa pat pimdon. Kane ka Samla kalaong. Om day bangam don pisa, day baka beg jonga kalaja, ka mobile ru ngam tip hae kalahap. Kane ka kena Samla, kala kerpat ya unongnya kali bat kalaong. Bangan su transfer no haka account jong pi endang lapoy haying. Henry une unongnya kali, umsya ya kane ka kena Samla bakan lej no. Unongnya kali bat kane ka kena Samla, kilayan ya slembha. Umsya ya ka bakan lej no, upan bet ya ka pisa bay syong kali jong ka. U Henry u lej hajan bat ula kali. Balay rajan pia bunia bat ka kentay Briew. Urajan ulayatu ya lakadaw ha u Henry. Kane ka kena Samlaro, kalayatu ya u Henry ya lakajong ka jingjia. U Henry ulaong ya urajan, wat kuslay ngan panayno mga katno kabay kali kaday. Urajan ulayatu ya u Henry baka baysong kali jong kane ka kena Samla kaday arspa tingka. U Henry ulay arspa tingka ya urajan. Kane ka kena Samla kalaong u Henry. Kublay shibun ya ka jingira basbun jong pi. Pila pelat nga na ka jingja buram. Kane ka Samla kalayatu u Henry banga kerjang ka Romi. Ka Romi kaong u Henry. Aino da u number phone jong pi. Tang supoy haying ngan sa transfer no ya ka pisa ka ba pila pensiw ya ka bay kali jonga. U Henry ula ayu u number phone la jong ha ka Romi. Ha kasngi ka babut, ka Romi ka transfer no ika pisa jong u Henry arspa tingka. Enda ka Romi kala dep transfer ya ka pisa jong u Henry. Kala phone ya u, kaya tu bang la dep transfer ya ka pisa ha ka number phone jong pi. Sa check ha ka account jong pi. U Henry ulaong, kublay shibun kong bapilakan mau ya ka pisa jong nga arspa tingka. Ka Romi kalaong biang, kublay shibun ya pi Henry. Watla pim itu makanaya nga, pilong ubalakloy banyarap ya ki Briew. Ka Romi bat u Henry kiyakan slembha ha ka phone na kata kasngi. U Henry ulang ubasbun bat ubalakloy banyarap ya ki Briew. Ka Romi ka snyotenat ya ka jinglong jong u Henry. Kat badangnya kisngi ki por, gine ki arngur ki ya phone man la ka por. Ha ka way kasngi, kat ba u Henry udang let kamay kali, ulay kanduk biang ya ka Romi hayaw. U Henry ulatip ba ka Romi kaday ka khun ba don ba em.
dakwa than banya kren ne banya jan bat karomi. Karomi pat kayay phone yu Henry manla kasngi na markasyo tenat ya ka jinglong basbun jong u. Ha kaway kasngi, u Henry ulay kendu biang ya karomi. U Henry ulaong ya ka kumne. Romi, pite ka kun badon ba om kum mga ubaduk ubajenjar. Ngam sngew ya hab banya lang perlog bat pi. Ladalong ka bala, kabhayangi bangin ya kierno ya kajing ya itu itaw jongi. Karomi kalaong, balay piong ya nga bangan kierno ya pi. Habangalile nga snutanat bahaya pi na marba pilong ubaspun. Karomi kalasyo jing iya u Henry, kadba u Henry pat umtip ay. Karomi ka jaw umat bat kalaong, Henry, ngale ngalasyo jing iya japi. Karomi ka yam kalaong biang u Henry kumne. Nga iya japi Henry, ngalaray bangan ya to bat pi, ngan syongan sa bat pi hadu bakut kisngi. Watla pilong kumno. U Henry ula isen ya karomi namar baka yam, ula kedop ya ka. Enda karomi kalawan pai haying, kalayatu ya kakemi bat ukpa jong ka sapang jong u Henry. Kakemi bat ukpa jong karomi, kim sio tenat u Henry namar ba uday tang u driver taxi. U Henry ulayatu ya kakemi bat kapara kente jong u ba ulaya it samla bat karomi. Kakemi bat kapara jong u, katno ki dap na kajing kemen, kisuk ki hun ba u Henry unya to bat karomi. Karomi namar baka kemi bat ukpa kim suk u Henry bakan nyato bat u. Karomi kalapet no na ying, klik yato tang bat u Henry. Enda karomi bat u Henry kiladep yato, karomi haying la jong kam let syu. Kasyong kasano haying kemi jo u Henry. Watla ka kemi bat ukpa kim suk u Henry ba unlang ulok jong karomi. Henry karomi ka hun kasuk tang bat u Henry. Namar karomi ka klem iya ja kaspa jong u. Henry ka iya ja u Henry. Ha ka way kasngi. U Henry ula keli ya ka lok bat ulaong. Romi, pihun pisuk ban syong ban sa bat nga ubaduk ubamdan ay. Karomi kalaong. Ngahon ngasuk namar banga iya ja pi na du mensim. Imay bat ikong jong piru ki iya bahaya nga. Bat nga sngew kumba kalong kumju haying jong ngi bat haying jong pi. Ngam don jing sngew per ay ruem. Hadin syitang snem. Kakemi bat ukpa jong karomi ki wan haying jong u Henry ban wan syawno e kakun jong ki. Kakemi bat ukpa jong karomi namar baki riuspa e lajong ki kren ben ye ulok jong kakun. Watang kasyaru kim tre bandi ki krok ki kejor tangnya karomi bakan wan paino haying lajong. U Henry bat kakemi ki sngew ram ha baki yok sngew ye ka jingkren ben jong kakemi bat ukpa jong karomi ye ka ying kasem jong u. Henry usngabet namar ba u iye cha karomi. Karomi kam tre ban wan pai sya ying bat kakmi ukpa lajong. Henry kalaong kalayaki. Baka spa jong pite pa, kala ban tit lut ya ki ki badon hakane ka pertay. Henry ka jing ie jong ngai u Henry, omla ban tit ne bantu mano. Kakmi bat ukpa kim suk u Henry ba unya salang bat kakun jong ki. Ki penbor ya karomi bakan wan paino haying pakidulan lajong. Henry karomi kaptre. Kakmi bat ukpa jong karomi kilet paino sya ying lajong da ka jing bitar ya lakakun. Kadba karomi pat kas ngehun ban syong tang bat ulok jong ka watla uduk makna. Lada episode nat sungo ba like, share bat subscribe ke channel bat saya komen.